Yau tisan rani ukana balaja la kumba sitayau menta lalap no menta kesengi ka arterik menta benai nailar ar hajar ar riu ha ka jing yawat pajba balaya trelang hapdeng ki pajba nong song snong jong ka snong so karbam lum pasir kikur ki bahayeng bhasem rangkat bat ki pulit jong ka patrakma police station hagane ka jing lewat pajba lasdang banwat shua na ki rut nong jong ka te ka snong bat saki klau ki ba marjan jong ka snong so karbam lum pasir bat tang hadin si kentai ha ka jing yawat pajba kumba ha ka por khat ar sitang lalap no ya une ukna bauri hapo ka thliu muri lane hapo humpai klem jing septing Henry Maria yo ya kibreu balawat ya ula persang ban phet nangta nakadau bakinong wat kelaya bun bha kumta umlai syu ban phet bat kelaya bat ya hakate hi kapor kumta kelaya lam no ya shalayeng ban penphong no ya da kibe pan ki jan ki bakhoi haswa ban yalam ya sa police station patrakma ban pendap ya kijing don kam kat kum ka an kat bau kpa jong upat uba klembam klemdi hadu laisngi utang syuyo ya ka khupor balalap ya khun namar ka jingkman bakrau ula kiring bat lahap ban ra no marmar ya sa patrakma CHC ban yo ya ka jing sumar ngin thu mga ba dang step la persang banwat bat la persang ban thot de la siampat ha ka thlumuri ha po surok de la siam ta te lawan itu tagi kena saying te u phet no sa lum sa dom tawar ba ngilik wan niyo pede ha surok adin bala phet la yo kem yang harus surok yu tenang ta ngasok kumen sikedi ya ba ngalayo yo kun nomor ba udon hagamet ke bukoy bukya bat nga aingu aidam ru ya ki chnong ki thau ki balayara bat ki bala ya ki khalem ki la munjur lem kat kum kajing yathu jongi ki bahi ngasem ngakum ka kumi jong utisan rani tenga ko aban pentip sepi ba kajing kemen jonga kala don rangkat nga nomor ngalayo yo kun hakaba don ga jing mong jing jai ha met ka phat chu te ngai kuble ya phi ka snong ka thau baro kalum pasir bat ka sukur bamrim wa phila ya mu rangkat lem kat kum ka jing batha jungi ki bahi ngasem rangkat ki pulit ki lawat ki la chandran lem yangi te kumta ngai kuble ya phi ki pajba baro nomar ba ngala sung kumen sibun bat ngai kuble ya phi da ka ba ublei udar rangkat bat ngi ba phi kilaya le yawan rangkat lem bat ngi ki bahi ngasem nomar ngayo yo kun ujana du ka simblei ndreng siampat kham menta kasni jana du arpun du terik te hadu menta kasni sa syam yu te katno ka jing kamansim junga kasukmen bat katno kamansim junga kasngo ngu sngudam yi phik pajba baro ba kila ya kit khalem ge ki kam jing kamsem jungi bat nadong sedong ki ba lawan lem hangne bla sanran lem ki bahi ngasem baro ngai kuble lang ya phi bat ki kur ki jat bat ki kini ki pa bat ki henmen para bat ki ban na shano ka chnong kunju ngai kuble lang ki baro nomar kajing kemen jonga sikade kala aingu hi yau try kendrat ba ngala persang banwat kilat kinti bakumno Henry ude uble hi ba yalam nanti ya kene baro te kumta ngaingu aidam ya uble try kendrat ba ula yalam ya kinti ke babe bat ka ba sudah kebomdon kedak kasien hau kun jonga nomar ngetip bau kun jonga udon ngimtip ba udon hajan hajinga Henry ya menta kesni ngilap pat hajan tengi sokmen sibun te ngai kuble ya ki serdar lane ki sekretari lane ki ba lawan la but sendran lem te bat hagi pulit ki sistar ki sar ngala pentip ngala aingu ipi ba phila pen yakran lem phila but sendran lem pat kum kijing betha jungi na ying nasem tikat no ngasungu ipi rukunju sistar sar te sungubha ban ya phila ong kumne sar frangki phi ong ba ngan sawan ban keren ya utau khna namar be khna school barim jung phi te phi ong bangan sawan
te katno ngasong kumen ni kataru kumju namar ba nga lap kli phi bat manta pinang don hagwati te ya sister nga ai kublei kerpang ki namar ba ki ru ki la yarap lem ya kajing duai ke jongki ba une ukun jonga te ngalalap manta kesi katno kajing men jonga ngalai kublei ru da kapun henre nga kublei biang manta da ka pa pi i lagi jongki kmat te ublei un dan rengkat bat ublei un kerku kerdo i phi hakini kisi iban sawan namar phila trishtom nak manta jungi ngila henre minimen step ngila lej bacha parishum khador ngila pha ban pule masru kumju te yo phadar lani ki sister ngai khuble lang baro te tang kita hi bat hakirong bat snong bat thau ngai khuble bat hakikur ki jaj bat ki para ki henmen ki ini ki bayi ngasem jonga baro ngai khuble lang i phi namar phila kit kya yakini kam kan ni ke jing e ke jonga te phila sandran lem yanga hakamit hakashai haki kedum hakastep te kumta ngai kuble tang kita hi kintin te sordar basket teri ngai kuble ye phiru kumju namar ba phila tristom phila kit khalem na kumta ke ying kesem ko jonga tang kita kuble sibun te kumju ru ngai kuble kerpang na kabenta jong kini ki police station na kapatar khma bangi labtha tin nangi bat kila kit kya bat kila lejwat lej sar saklau chabetap bat kila sandran lang bat kachnong kathau te kumta ngai kuble kerpang ya kini ki police patar khma ki bala kit khalem la dumenin hadu kumta kasni te ngai kuble kerpang na kumta jongki namar kila le stom kila tristom na kumta ke ying kesem jonga katno ngasong burom ki bat ngai kuble kerpang ki police station patar khma te kumta ngai kuble ki namar kila kit kya Mariangi wani kiren kila mi no sendan bat kila lej wat hi sendan ki wan lang bat nga kim sa din re ki lej lang bat nga hadu haying kitip ba namar banga ngaya chakmat ki wan nadin ki sandran lang bat nga te kumta ngai kuble kerpang ya ki bat ya ini iba panlaj ya ke social media ide ba sintalis sangkli te ngai kuble kerpang ru ya ki namar de na kapanta jengki phi ki pajba phin so yu i kane baro namar ka jingle bha ka jong phi ka no ngaso e sibun namar ba phi la le bha shisha hadu kane la tristom te kumta ngai kuble kerpang ki baro bat angkat bat kini ki police station kuble sibun ba phi la yarap kerpang ba phi la kit kya ki kam yin kam sem jonga bat ngai kuble ru ya ki mekha jong une khun jonga ba ki la wan sanran lem ha ka yin kasem jonga ha ka sing ka ba menta kasi bangila yo khun teng katno ngasong hu ngasong men na benta jong kiru kumju kila mi kila kit khalem ya une khun ubal aja te menta kasi haba kiru kiwan kila i dala ka jong khman bat kila te ba ngilap ngisem te kumta ya kiru ngai kuble ya khadu khadang ya padu ya kaya ya khadang khadu bat ya i mikharu kumju ngai kuble kerpang ya piru namar ba phila wan rangkat lem ba sandran tebat ya gitu ki hep ki barit ki balawan sandran lem ngam tip kerteng ngam la banjer kerteng henre ngai kuble kerpang nam ta jeng piru namar ba ki lawan nang ta kadau ngai kuble ki katno kemesim jenga kasong kumen bat kasong chang haba kiru ki lawan lem ngai ngu ya uble try kendrat ba ki lam muj ka por ko biang bat kila snulem ta kemesim ba uble undan rangkat lem bat ki bat ngir kumju kila perkhat na kunta jong ukun belajar na ying te kumta kila wan lem kila sandran lem ban wat ban sari u sha klaus petap te kumta ngai kuble kerpang kiru tang kita hi ngai kuble nikha jong ikun bat khadu na khadeng bat pedu bat kita gi hep gi bari ki bawan lang tang kumta hi kuble sibun